Raid Nongkhrah kadai kawai na kirat hapo ka ilaka jong kanongpo sirdarship kani karat kalong shisha karat ka bariu spa hak bayadai bat kariti ka dustur bat kabadangla ro ban penek pensa hadu menta meni. Kumbajulong shisien shisnam kani karat ka jupenlong ya ka Shad Sajer ha ulum kentang jongka ubakerteng ulum kendog umpning. Unia ulum udai ka jaka ka bakarat Nongkhrah ka sedang ya ka jingseng ya ka nongrem jongkari karat Nongkhrah. Hne ka sengi ka kong di Phawa MCS kalawan ban plie perdaya kani ka Shad Sajer ha ka jingdon rengkat kinong peniat ka Raid Nongkhrah kumjo ro kirang ba shnong ki bahap hapo ka Raid Nongkhrah lambat ki officer ka sorkar bapher ka district ngilap ba bun ka jing keno ba ong ba ki jing shat ten rai kila ja dang yat ki por kidang ja nakadaw ka jing wan jong kaniam Kristan Rem day bangin keno ya kata ngay o i babun na pi kilong do kilong san jong karat Nongkhrah pidai ki bala nong niam Kristan henrei pidang yai ken mau pidang bu sa ya kani ka jinglong tenrai jong pi hausnem ar hajar san hi ha utausnem ngalayo kalan ban ya kendu ya ki wai pat ki rai ya ka Raid Nongtung hapo umat hakaba ki don kalau kentang kaba ki khun ki hajar ki ba don sha ka riboy jongi ba don ki khun khasi khara jongi ki boy ki khasi ki penar ki ba shong ha blok tu ki dang kenmau ki dang ri kendong ya kata keriti kedustur ndang ala ya keren bat ki ong bakila long Kristan baro kidai ki Kristan hanrei kim ju klet ya ketenrai la jong ki ong man kasnem ki le shanar tiang ban le a ya ki sniang ya ki blang namar kilong kilong shwa man shwa jong ki la ong ya ki bakimdai ban klet ya keriti kedustur bat watla da kilong Kristan ru kidang penek pensa ya kariti kedustur jongki kidang penkhut ya kalau kentang ya kilau bush ing jongki barim baja jongki ban kidang lik ai ya uta u sniang u benhei u bakidei ban ai sha u doloi nartiang kini kilong ki ai ki bangimla ban keno namar ba mentang ilo i bahkan yam Kristan ru kadon kata ke bagi ong ka tin pareng ka inculturation ka ba ki wanra ya kaniam Kristan kat kum ka jing im kat kum kariti ka dustur jong ki briu ha kito kijaka ban menta ngiyo i ba ki khon Kristan ru kidang ri kendong ya kini ki riti ki dustur kajing ri kendong ni keriti kedustur jongi kalong bangi kwa ban pen i ya ka identity jongi ya kajing long tenrai jongi ngilong trai ya ka ai ngi klem shong ha sun rengi don la ka jong ka tenrai ka ban pen i bangi ngi dei ki khon jong ka Raid Nongkhrah ki wei pat ki Raid ro kin ong kumjo tapi man kasnem pi penlong ya kani kajing Shad Sajer jongpi ha une ulom kentang jongpi kabab pi kwa ban penek pensa ban pen i ya ki khon jongpi baki dei ban penek pensa ya kariti kedustur kabala bu kilong shwa man shwa jongpi menta ha keperthai internet lajan baro ki khon samla jongi ki don ya ki Android phone ki bapila ban su Google bat filam ba kawai ka jet benriu ka don lagi jong ki tenrai ki tenrai ki ba ki Shad tenrai jong ki ba itenan don ki bangim sngot it ngimla ban ngim das sngot nat ban pek na mar kim de itenan henrei ngidei ban ri kendong yala ka jong na mar ka jong ti ka jong la jong ka dei ka ba kordor hadu kata ladang yenu jor ladang don ki khon ki kti ngi don i khon e bodon jing duna ngi ie jai tai khon ngi ie ki khon ki bam bahabreu ngim lek ie ya ka khon ba bahabreu jong ki wei ka jonga ti i jonga hi na kata ka daw
kanu ka jing riam jongi ka jing shat jongi la da ka long kumnu ru ngi dai ban e ngi dai ban bo ban record ban rikendong khnang bagi pateng kinam klen lapan pu pen phing ro ya kani ka sngi lengba ka jing rwai jing siaw jong ki kai tor ka Raid Nongkhrah Raid Nongkhrah apa